Hello, dear viewers. Kebelaisibun, liang sumbai fi say simpat share ni channel haka kerteng kebatiang tamu Yesus Kristus nong penim. Ka jingkran ka bangan ai menta kalong. Ani ka kerteng jong ni ka jingkran. Bang. Kalong kum ni ka ong ai baka jingkemen alani ka jingkermen jong fi kandai na utrai Yesus. Ai baka jingkemen baka jingkermen jong fi kandai na utrai Yesus. Pat om day na ki ai jong gani ka pertai. Ngan ai nu kusai fi tom ta. Fi tong ngan shim nu kusa na ka ka bangile. Mo ngale ministry menta. Ako ban ong fi ngale ministry menta. Andrei ka bang nganang yat bat uji sukres ngasngu thu menta. Baka jingkemen jonga kamdei ban shanya na ka ministry ka bangale. Nani baka jingkemen jonga kamdei ban long na ki beriu ki banga syakri. Nani ki beriu ki bayadan lang. Ini baling ong ta na marba ladang ile entah pi ngala juyat ngau habang ayat tingai thu ifi ki practical lessons, practical example. Menta ngomong ba ka basniu bangale ministry mentala ni piru ki bale ministry ne ma ibo bleu la khat la jit ifi. Nani kanu ka kam kala ban long dei tang ministry kala kanong ka business jong fi. Kalak ban long ka kam ka jam jong fi, kalak ban long ka jing puli jong fi, kalak ban long ka jing yadai jong fi biki beriu. Ilak ban long kinu ki liangan fi, kalak ban long ka kerdan jong fi. Kalak ban long ka nu ka ba fi sngau tenat ye ban le. Fi. Nani tu fi hatu ngam sngau tenat ban le ministry. Kemen palat ngan ong fi. Mo. Kemen namar ka dei bau bleu ma. Mereka ka bangamut ni ban ong fi ba ngam dei pat ban shanya mo ya kata ka jingkemen jonga bahan dei ka ministry ngam dei ban penlong belai ka ministry pir ka ju para banget viewers wat penlong belai ya ka business jong fi let's say if you enjoy doing business on fi namar bo belai wa gi sap wat penlong belai ya to wat penlong belai ya ka jing so let's say video beriu ba start ba ban puli filak ban puli economics ya science ni mo ini ki kerdan baham sejurong filak le ki research work on fi what ai baga jingkemen jong fi ka identity na ba fin pen itu yeldi na katuka ka ba file fi puli kala ban long ka jingya dei jong fi bat no fi what draw la ni what pen pau la ni what pen long ya katuka kam la ni ya ka bakan long identity na ban pen itu fi bon sin ki be ki pen itu onga dei uta ki sngau khanya to ki sngau yo ki suyo nong no ki dan ki bre ki ba sngau yo bor na ka to ka ba pen no la ni ki sngau ka importance jong ki ni ka jing sngau long khraunam ju kami na to let's see nuksa banga akrani ni tu ngale ministry let's say tang ladang am sngau thu ni ngala ban long ba o ka jing dan kam jonga kalong jing long importance jonga kami naka ka bangale naka ministry para banget ladang ile tangan on fi ladang ile ni penlong belai tha we kono sapet lada fide sha ubala jit yang belai sha pila it sha belai lada pile kum tangan on fi namar pila shania apalat dah tu pi draw ka identity nang tu pi penlong belai tu ubelai unsa shim na khanshi nem no tebut un ai da khanshi bat ngan ong fi para banget akarnya ni da jing syamo kai wabo khap tebut blai pinlong kum no pinlong haka umdum ngan ong fi pinlong umdum pinlong balai so thli kum ta balai so thli pin sa ong ta pet kum nuksa kum ministry bangale ngalak bujula ni ta ladang asyanya aki beri para banget asyanya aki jingbun beriu aki jingwan ki beriu bang ya kenduk lang lada ja no ki beriu manong fi kala jujatang bang ya tu practical example namar ba ngam so thu wai kan imcha
lada ja no kita gibri wan ong fi lada wan tang iwei ban ya duai lang chu khain men ta la khat ban ya duai ban tong ya bu jing duai mo ban yele fasting ne ban yele ngi ju le khatang ong fi lam dan bawan beri manu dan tang marwai as thli men sim isngo dom tang balai kimwan ono boleh un saya lam lang ba khatang ong fi ya kaju ya kam ne kanu kono ba file abo boleh shim khanchi khap ong fi boleh le ta ban penlong ban pen so thu ing baka jing shania jonga jong fi ong fi ka jing kamen jungi ka jing kamen jungi kam dei na kita ki ai bangile boleh ai ho non om bangim dei tamba im dei ban penlong blay ta ka jing kamen jungi kan long bet no blay kan bangini hat ka jing shania bet ho blay bangini mi hat da digni khamat do bangi ai ipen kamen ni nang mi isu ikitu ni kamen ngi dei ban niat da jingat but shiti shi hebru lanang ba shi phau khat balai pu phra ko ong kum ko ong henry utau ba hak jonga unyai im da jingat but unyai im kata da jingat kai kata ka jingat aka khat ka ba akal nang ba khat wei khat baning kong ko ong ti kata ka jingat kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki ai ya ki bangi kerman kata ka jing tenju ya ki ai ki bangi myo i lada pide ubrio bayat da jingat lada piat marway bad ublay ro nang kinan ki por ba ublay tenju if you bu marway nang fi kindan ki por ba i pi sha i no nang pi du ka kam ka jam ka plop ka business pi du ki parlok pi du i bahiyeng hasam pi du no i vlog ya ka kun pi du i parlok parajor pi du ya ka jing puli pi du ki ai nang fi kan pen ki ya fi nang fi namar balai fi em da ka jingat yang ka jingat how Jesus Christ nang bara ba fi em ngum tangan ong fi film shapti ngan ong fi film dan katu ka insecurity ana itu fi ka insecurity le ka dan ba ki ba le ministry ngan ong fi ngalaju i gi ba le ministry gi bam sung thu ga ni nong grim ki ba penlong ka ministry ban ong ba ki identity jong ki oh ngade minister jong kata mo ong minister jong politician mo ong ya ka kamble oh ngade pastor kum tang ngade kum tang ta ada ki du no ya ka title jong ki du status ki beri pet no keluar khli no fi ilong insecure lada ki muan shu ki beri ki baju bot ki hey phone dan chidan balai ha ngam ong bam dei ban phone dei ban kelima ka jing klik dei ban keli balai fi ja filong kumno mo ka jing e ayu kata ka dei ka jing klik andrai ka insecurity no ka jing ayu ka insecurity pat kalong ba ni balai fi hamuan fi la la chanu pila pet no na ka ministry jonga kan oi fi kata kada insecurity wat pin sadan so spirit of control pin pen bore di beri no andrei la da pi ka jing ada jong fi kalong nau Jesus Christ on fi hallelujah wan nam wan manu wan le ya kam jong blai la dai dengan syong marweiru wan syong mat la dai blai khat ya kan nyat ministry marweiru hallelujah ngadan yo Jesus Christ ka jing ada jonga ka jing kemen jonga baro kadai ngayo no Jesus Christ ka identity jonga ka jing pen itu jonga kadai no Jesus Christ ham tangan ong pinum long balai pinum long kun sweat namar Jesus Christ ong kumno ong ngam sim la i no kun sweat fi nganum i no an ai fi pat wo men sim khut modder manong fi ya uno u Yohanes ubatho ya gospel Yohanes bat ya ka kitab jing pen pa takadang ong dan kambai kan ni ban smutu inong den utu Yohanes ubatho ya ka gospel Yohanes bat ubatho ya ka city Yohanes ba ubatho ya ka jing pen pa anong fi hapo island of Patmos udan marway hapo island of Patmos mundan para banget mundan ni ing tu anong fi usya penrengkang usya rak do musim syak island of Patmos do musim ku udan marway yang tu anong fi andai lada dai ba umdan ya uji sukas ok syai hadau lenang marway ngan le kumno
lek nong adan marway do lenang dari em udan bat uji sukra sudan human steam bat de nang ta ha udan marway ngan ong fi ja yu ha utho e ka to jing pen pa ong fi kan kitab jing pen pa pa de ka ba e ba man song thu ma ma ong thu fi ngam song thu lut itu renga bulia be da ka jingat bulia da ka jingat ngan ong fi ngam la ban ong yu re ngasuk thu ki jing mayan ki bakra marway u sha ye andan ka por ba fin sha ye marway ka ministry in petlut oh hallelujah ngero tra shanya ba ya da ka jingat kanan ka por ba fin sha ye ka business ai kam ki jam laju mat dengan ki jingat ti oh andre ha ba pidan yo Jesus Christ ngan fi jing dan jong me kalong ka beneng ya nga jing dan jong me kalong ka beneng ya nga tidak belak ban ong ta tentang pastor i no fi no fi mle bu le khnang ru u ble tentang penjai kita baka jing shania jong fi ngong para banget kam dei ban long ha u pastor hanu hagi kemi pa ka jing shania jong fi kan long ha tau Jesus Christ ha tau ble bagaimana no fi o takadaw no fi ngale ministry mata dei o ya jing keman de giwan ki brio ya ro yu try ai jing kai ki penduai ki penlek ki dan ki bon sipor ki phat no dan ki por tang ki la long parlok untuk la jan ba la le ba ministry ki i no sten oh kam effect shu engam ta hallelujah kam effect no bele akuran ini namar bangadan yu Jesus Christ namar ngam ya shu da ki jing i khmat da ka jing sngo on fi henry da ka jingat on fi pat kata kala ban long on fi lada fi dan ka jing ya dei bu Jesus Christ fi penlien man let shaki kejat ang Jesus Christ hagi jing duai fi ban long ubri ba duai on fi badan yu men sim khut badap lu men sim khut on fi badai hang tang on fi men sim khut ura shau Jesus Christ maka jing kemen jong fi ka joy kan wan nau Jesus Christ finum long sngo long marway on fi sngo marway ai thu khani le sidan ki beri ki barang ya nanti hani le sidan ki balik ministry ka bala takut nak ministry ki mi nak ki beri buat feeling ngo fi sedang man khanyum yu bleng ong emat khanyum ngan ong ble u hikai fi ba fin ya tang bat Jesus Christ ira ban ya Jesus Christ yo anis nga ong fi tu ba tho hab ya Jesus Christ marway ujuk ulayat kata di perlok yang ki i no nang fi hap dan gajing pang gajing sitom nang fi ki i no ya fi marki dei tang ki bri nang fi hendrei nang fi ublei i no fi udan rengkat bat fi wala ya ta ki jing ngau nang fi ya da ka jingat wala ya da ka intellect ne da ka ta jing ngau tu bri nang fi ya da ka jingat jiti shi hebru pat an ban biang sai sen wang no Henry uta ko bahak janga un im da ka jingat Henry lada un kan randin no kamen sim janga kam sngo bhasyu yu Henry ngi ngim long na kita ki bakan randin no ya ka ban jot no Henry na kita ki badan ka jingat ya ka ban pen im ya kamen sim ka jingat ka de ban pen im ya kamen sim no ka jingat haba fimi i ki surrounding ka jingat haba fidang ya kenduk ri cloud fim dan pisang on ti fi gerdo ka Henry fi ya ka jingat kajingat apa pisah be no orang khantam ki dan gitu ki berang dap kharsin ladap kala ka momot dap penbaptis ki ngan oi fi syak be nai syak i na yin tentang tu ba pastor penbaptis fi dan lang piat ka jing an oi fi dan ka ri clown of to ya da ka jingat ngakran bat fin kemen bat dan ka jingpang fi ya da ka jingat ba fin yo khya no fi kini kilong sipor ban tenjuk ya fin dalam tenjuk ya fi fin mi no kum ka ksiar ka ba nela balengiat ya ki jing tenjuk on ong fi ba me ding ban pen khut lo ai ba rok hai on ba hak oi ka ngin mi no ka ksiar ka ba nela on fi yin dan ka jing kemen dang ho Jesus Christ dong pen em jung bangin yo ya ka du ban shambale u Jesus Christ u kwa ba fin long ma fi tang ujong u hi on fi ada pihak banyak ini ke jing tenjuk ono fi haleluya para banget kani kadeka video nama ta jong no ki berang ya le si pa jong fi ono fi im so thu ke ai bi le
ipa jong fi i keren ben ya fi ile ben ya ba fi ya ka jingat nganong fi ile huno i keren palat ya fi le si ikemi jong fi keren palat ba fi ya jingat bat film sungo jing sungo nong fi film balai imei bakhaya balai pai ba pet ini pa jong ya balai im so thu nga nong fi de katakan ke ding tenju ba fin shania na hu Jesus Christ hau tau kutien ulang ha ba mening kong tau kutien ula don bat bulai ha ba mening kong tau kutien ula long u bulai nong fi bat dau tau kutien nong kami ke jing im fin yo era jing im bam jukut hau ne kutien bat ha ba fi puli kan fi yang scam magi nong rem jong ani badan nong fi u Jesus Christ dala dihir ulayat ya kan nong fi ha ba ula dap do men sim khut kan ma kibri ki bab dap do men sim khut teng teng ki syara si jakari klau u Jesus Christ u syara syari klau sau po miet sau po sni klambam klamdip sya jigit mar wei udan bo belai bun sien uju kon re anok niki pat ba uju kon re anok naki ngabulek ministry uju kon re anok ru teng teng naki tu ki khat arngot ki senran bat ulet cholum olep bandam banduai an fi ju penlien em ban syong banduai lada pi dei ubriu ka briu bam ju penlien ban syong marwei banduai hakajat yang jiskul ban communicate kan ong fi genawan ti jing tenju kan ong fi kom ko om sao pin sa khalam kan ong fi namar balai pin sa ong sya ino dam dan ki briu hajan jong fi kan ong fi fin sa tieng sa syap tieng rei lada fi dei ubriu ba penlien bandan ka jing dei ba jisu kres ka jing dei ka bajan kan ong da jas ka ai kan ong fi kam khalam namar habadan jisu kres kalong ka nang yanga like share but subscribe ya kami ke video dah hit to notification button tu finyo kijing hikai iban ra official Jesus Christ am show brio maka ta jingnet jong fi kanum syong haki brio nri hau belai ngawan ban kran fi ban ban demonstrate ban pan pau yau tau mensim hu baka jingnet jong fi kanum syania hanga jingnet jong fi kanum syania hanu nri ha u belai kan yaro yau try